Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka long shisha ka jingkmen bad ka jingsarong ïa ka jylla ha kaba hynñiew ngut ki khynnah ïalehkai sambo kiba don hapoh ka Sambo Association of Meghalaya ki la ïoh ban khur takma ha ka 40 National Sambo Championship 2024 kaba la long ha Haryana. Ki khynnah ïalehkai sambo ka jylla ki la wan phai noh sha la ïing na Haryana hadien ba ki la ïoh ban khur haduh hynñiew tylli ki takma ba kynthup lai tylli ki takma ksiar ba la khur da u Amezia Syiemlieh, Dami Hector Marboh, Samuel Mukherjee, lai tylli takma rupa ba la ïoh khur da ka Yaphi Labet Rani, Hride Tamang bad u Mewanshan Kharsyiemyong, kumjuh kawei ka takma rnong ba la ïoh khur da u Nangkitboklang Diengdoh na ka lympung 14 National Sambo Championship 2024 kaba la pynhap pyrda noh mynhynnin ka sngi ka 31 tarik Lber 2024. Kumta na ka liang ka synjuk jong ka Sambo Association of Meghalaya lyngba u Bah Eric Swer, uba dei u General Secretary, u la pynpaw ïa ka jingsngew sarong kaba khraw halor ka jinglah ban leh bha ki khynnah ïalehkai ka jylla ha katei ka lympung kaba heh ha ka jingïalam u Samuel Elton Swer, uba dei u Head Coach, uba dei ruh President ka Association. Shuh shuh u la buh ka jingkyntu sha ki khynnah ba kin trei shitom nangne shakhmat khnang ba kin shah jied bad ïoh mihkhmat sa sha ki kyrdan kiba heh kum ka South Asian Game, ka Asian Game bad kaba kham kongsan eh ban ïoh shim bynta ha ka Olympic kaba baroh ngi ïa angnud. Nice, nice, nice. Nice.